Ti hakani ka por ngendang beteng ya ka ei ka bang ila dep ban jam hai ki jing hikai jongi kani ka tayo ka balala. Ka jing hikai ki bangi ngi ai kerteng ki mati ublei hangi. Ti hakani ka tayo ka baladep ila dep ban kmi kendiat ya ki jing shisha ki ba kongsan kat ban kani ka ktien ka ba em ka jong ublei. Hagaba ka jing kala ka ba mut ka ba shisha. Ka tau yakata bait ka nong rip. Bangin ngin pen kelaswa ya ka rukam perkat ka jongi. Bangin pen kela ya ka jingmut bat ya ka jing perkat ka jongi. Knang ba ublei unyo yangi nadong shadong. Namar de ki jing perkat ki jongi ngi kren, ngi mon, ngi rai, ngi le. Bat ngi pendep kam kongsan amtang ka ba reason dong ya la ka jing im ka jong ya ka mon ka jong ublei henrei ban pendep ya ka mon ka jong ublei hakendo kumba ka long habeneng ka jing duai ka jong utra Jesu. Ban naka benta ka ni ban wanra ya ka ta ka mon ka jong ublei ban yo ino e ka hima ka jong ublei hangne akendo kumba ka jalong habeneng u Jesu rai benta la benset hangi ya ka bha trekam kum ki reunget bat kum ki nong bot ki jong u. Bat kata ka bha trekam ka bakrao ka bala pensong nong rim kat bakum ka gospel Matius kalunong ka ba arvo fra ki dokot ki bakhat do aswa bingin kliap no ikani ka gospel ka batai sai bangi ngi day ban long ki briu ke ba let ban ra yakani ka jingmut bat ya ka jingkala ka bamut ka batmai ka jongi sa ka pertei baro bangin ay ka babhatam ka jing sakri ka jing trei ka jongi bangin seiso de ki dakla ba de ki kamba. Bat ba baro ka ba ublei unle hangi. Kalong namar bangi ya don no e ka jingmut ka jong ukris ka jingmut ka batmai. Ngi perkat ka perkat ublei. Amsyo ka perkat ka pertei. Handai kumba perkat kitu ki ba ya don benta habeneng. Ngi perkat kumta. Ngi snow kumta. Ngi long kumta. Ngi la shim halade ya ka culture ya ka dustur ya ka riti ya ka jinglong ya ka rukamlong ka jong kinong song snong ka beneng. Kinong song snong jong ka hima ki beneng. Tehenrei habangi ong kata ka jingmut ka batmai. Hato ka damut ayushisha. Ban mut mai. Hato ka mut bangi debin super khat bet tangi ki ba ki ba ya David ka Bible ki ba ya David bat ublei ka bangin splut por bat sngi bat met ben super khat blei nai per khat chu spangatia ka dem ka bam ka di ka kup ka sem ka trei ka ta ka jinge dei ka yung ka sem ka jinge MP hato ka mut nang kumta em dik nang bangin la ban trei de pat ya ka ne ka jing pen shet kam ka jong ublei ngi don kam ban kmi iki baro da ka jing yo I da ka rukam per khat ka jong ublei God's perspective dan ka paradigm ka jong ublei shisha ka don ka thma ka bat namjur ha ka jingmut jing perkhat jongi namar dei hangne ba yeng ka khrdop ka ba ple ne ka ba khang ya ki kamba bat ki dakla ha ka jing im jongi la ban ong ba ka ne ka jingmut jing perkhat ka jongi ngi rai ban perkhat kum ba perkhat ublei ne ngi rai kum ba ngi jumlin ban perkhat ban chwa kum ba julong ka perthei kum bu julong ka niam ka batang nasla kum bu julong ka jing pen show sud ki jing thau thala ki jing hikai ki babakla sudah ni perkhat kumta ningi rai ban perkhat no kum ba perkhat kum ba mut ublei lada phile kumta ka bamut ka jing mut jing perkhat ka jong pi ka pen pau ba pi don ha ka jing yalam ha ka jing betin ha ka jing kenrong ka jong ublei dei ublei ubanya ya ka kali jong ka jing mut ka jing perkhat ba namar kata ya ka long renyeng ka jongi fi ka long renyeng ka jongi ke ei pikren ke ei ki ba pimut ke ei ki ba pipile kumno pisno gitu barok ki wan ka jingmut che perkhat ka jong pi dei hangthi hakaba jeliu e jong ka jingmut che perkhat ka jong pi ba pipi rai la ka to ka jingmut che perkhat kan pelong ya pi ba pipin long ki ba mentoi kat ba kum ka plan ka jong ublei na ka benta jong pi ne ba unyo no ban kni kan thep uksuit ya pi bat ban pinlong ya pi ki bamlar kam shu naka benta ki jing tmu ki jong ublei ndah bala jur ka do la jur ka niam ka batang nasla la jur ki jing pinshoy la jur ki jing bakla la jur ki jing thaunia ki bada kumne kum tai piklon
Pido men sem no. Bad ya kata ka ba ublay lo mut ban le ling ba jong pi yo la cho. Te ban long hi ki ba larkam. Bad ki ba mentoy. Haka hima ka jong ublay ni day ban nget kum ban nget ublay hi. Ni day ban perkhat kum ba perkhat ublay. Ni day ban kren bat clay ktien kum ba clay ktien ublay. Kabang mut ni day ban ya merjing mut bat ublay. Ni day ban ya ran ya kren ya selok ya sela mangi bat ublay ujongi. Tingi don kam ban menjur bat u. Batru banya merjing mut batu man kapor. Pidei bandon ke jingnya menjur batu. Ke ai ba u propose, ke ai ba u temu, ke ai ba u aiksai ma u. Pi pen buat din ma pi. Pen kok ngo ma pi. Pen shania ma pi. Bat pinang pendep ya kabasa. Namar pi trei lem bat u blay on ka Bible. Apostle Paul kren hai kani bagine kinong ya trei ringkat lembat ublay co-labors with God. Ni don kam ban pediang ya ka jingshai ka ba penkelah. Ya ka rukam perkhat chongi nadong sedong. Knang ba mangihi ngin long ngin don ya ka jingmut ka jong ublay. Hiken mau kum no bo Jisu keladur. Halor uta ulum jong ka jingpen keladur the Mount of Transfiguration. Uli ya kendo bat ki jong Moses bat u Elijah. Halor uta ulum jong ka jingpen keladur. Haki benta ki basyate jong ka Israel. Talaya to ba ka gospel umatayos kal nong ka bakatnyo da kot ka baar yakini ki kintin. Kat ba ki dang kmi ka jing keladur kalawan hau Jisu. Ka dur kmat jong u kalatinsyan kum kasngi. Bat ki jan jong u kilale pernai. Hakata ka klip mat, ka jinglong, ka long renyeng ka jong utray, ka kala kalyak. Haka shi klip mat, ka don ka jinglong per. Ka don ka jinglong kuit, ka jinglong kentang ka bakimpat jyo imen no menoro. Ka don na po jong uman kapor. Handray, umju penpao ya ka. Handray, haka ni kasin. Hakmat jong, kilangot kisenran kiba, ukot kenang ya ki bikin ya bot, ya usyuduk cukler lum. Bat hangta kini kilaingot u Jacob u Yohanes bat u Petrus kila i kliak ya ka jingwan pau ka jong u Elijah u balong nong mikmat ya ki prophet ni ki nong ya to lupa bat ya Moses u balong nong mikmat pat ya ki lingdo bat ya ka an the priest and the law baru Jisu kum us pi lightly ki office ki ba u bat ikhtiaru Jisu ka jing shisha ndai hangni ki wan menta ban wan ban penpau ya ka jing IT ke jongki ya kata ka office ke jongki. Teka don ke jing penkeladur ka bakla ka baper ba. Halor jong tau lum jong ke jing keladur. Kani kalong ka ju ka dur jong u Jisu ubadon menta habneng balayoi kendia da apostol Yohanes u yoi kendit tangkliak. Ya kani ka dur ka bamayan ka jong utray jong u Jesus Christ. Min bau dang don ka dolen nong ha Patmos. Wat ya kulmarum deu Yohanes nong penbaptis ubaya iya kani. Deu apostol Yohanes. Usun ranjong u Jesu. Ubaha ka jing long temen ka jing ula penrengkang pariw ni ubapli. Handray hangta ka dolen nong. La penpau ya ka jing penpau ka bakam per ka bakam kala. Ka jing penpau ka bakat do katwai. Haswaban kliap no ikislato jong ka Bible. Kani ka jing kaladur ka jong u Jesu. Ka penpau sipor hang ne haslakendo. Ya ka jing shisha jong ka beneng the reality of heaven. Ka balong kod, ka balong kentang, ka balong janai, bat ka bada pernai taba pela. Kani ka ketin jing kaladur, transformation, transfigure. Ka bala penkela na ka ketin Greek. Kabaki kena science kin tip hai ka metamorpho. Lani kabangi tip as metamorphosis. Metamorpho hakakutin Greek. Lepan kelas kasih kemut bet jingkeladur. Kadai ka ju ka kentin bala pendon kam ban kren sapang ka jingkela ka jingmut jongki banget.
kat bakum ka chitiu pol kinong rom nong khat ar kijo ke kentin metamorpho hi penan kami kene kejo ka kentin Greek kani kemut bakata ka jing shisha kalong saikidar baka jingmut ka batmai ka jong uriu nget ka dei ban long ka bada penpau tikna ya ka dur ka ba shisha jong ka beneng andai ka jing mutdur andai ka jing antat andai ka jing perkhat briu hanrei haka klip mat ba PIT ya ka ni ka jing mut perkhat jong pi ba pi pin kala ka bamut ki mat pet ki ba kenjaman sim ki jong pi ken sedang ban kajo ban yoi bat pin imat ya ka jing shisha jong ka te ka beneng bat pin yo ru ya ka bor da kata ka jing kala dur jong ka jinget ka jong pi bantan ya ka jing shisha jong ka te ka beneng shani shakando ban pendep ya wan ka hima jong me long ka mon jong me hakando kumba habeneng tesngap mdei tang bangila kala ka kom perkhat hanre ka jingmut jongi kayo diang ya ka bor ka bathmai a new power ka batut nang te na beneng shani shakando tenre ka jingmut jong ki bamtre ya ka jingkala ni ya ka jinglong thamai kanjayu yaki kasakut sbek haju daga ktin pareng ki ongkalong stagnated kasakut sbek haka jing bamla sudah ki hunbet bani ka bamla ni kya mla ni ban laj mla ni ban yo mla ban dep mla kisakut sbek haka jing bamla bat haka jing im ka ba blem kluj ruem pejak ruem lukewarm play uberngem ya ki bakum kita haka kitab Jeremiah kalenong ka ban reu ka khat khandai ong snap ko pertai ngan walam ka jingjot halor kini ki breu namar ki jingmut jongki ki kentat bat kim ko ngo ya ka ktien jonga snap ha lada pi kamila de ba pi long ke bele yo amat ya ka jing karsin hato karsin tang ya ka men sim jong pi ne wat ya ka jingmut jong perkhat jong piru namar kata ka dei ka benta ka ba piru pinang dei ban IT yela de ka jingmut jong perkhat ka dei sipang ka mon jong pi ka jing snow ka jong pi ka jingmut ka jong pi ka ba ka ktin pareng yong it's your soul haba pi IT yela de ning kong met bat men sim body and spirit men sim spirit body mad handrei jinglong ba wan nei gani nakata ka soul ga jongpi hakaba shong scam shong nong rim ka come on the will jingsngo emotions jingmut the mind will emotion and mind kaya ka soul jongpi nakatin kasi ngim don ka soul ngi si ong jinglong don ki ba ong do nut dan rai ngap hai kani kata lada ka jingmut chik perkhat ka jong pi ka bet ka bumut ka soul ka jong pi kan renti kan bot renti bat pin shy ha ka jing shakri ka jing trei bat kham tam ka jing sakhi ka jong pi shaka protei ba pilong ki jong ublei bat ba ublei trailing ba jong pi ong amen ta habang ila IT yala ka jing im how try Jesus Christ min ba nge priang ya u ban ngi amat kata ka jing kharsien singap ha ni don kam ban IT ru yala ka jing mo jing perkhat ka jongi ba uhi ma u dalade un sandur ma u un taut mai ma u but I'm sure bangin dang tada ka side start hi ne bangin dang priang ye ki jing pathame jong so ba jong ka ne ka prothai te baro kat ka ba mangingi perkhat ni rai ne ngile kan ya hap tik sbiak bat ka ka ba perkhat ma u bat ka ba lakplan lupa ma u ya pi shwa ban kha ya pi hakapor nang than ya pi sam je spotlight kundan hapo ka po ka plakhon ki jong image jong pi inside the womb of your mother nado ka kapor ublay la deban bu ka design ka bakarpang por banang tanya pi ong emunion sale ka ton sale ka ta apan up
Tihendrai ki don ki cupat ki ban nut ban shim kabu. Daka ba penkelak-kelak ya kene kejing hikai. Kejing mucik perkat kede ke kongsan sisa. Namar ketang yoi. Ha kejing im kejong ubriu ubadei ban minot top ban sakhi ban syakri yung ni ublay. Kejing mucik perkat kalong ke kongsan ha. Henry don ki ba ndah ba kile yo. Sko kene kejing hikai ki penkelak kongpong ya ka. Bat ki shim kabu penban ki not ban shim kabu daka ba penkelak-kelak. Ya kene kejing hikai ki kam sam sini ba ublay ula penkup yaki daka jingmut jing perkat kaba kam kerpang. Bat kum ta ujiet ban pendon kam tang yaki ba kum maki. Yes ngo. Lawan ye I hangameng I meng I malade ka mangkarong jong ka jong ka do. Hi ka jingmut jing perkat jong ki ka supro na on khasi pe mo na on pro kabamut ki syai bah ki start bah ki nep jingmut bah ki shalak bah tang ba kim don ya ka jing start ka jong oblay. They have smartness, they don't have wisdom. Kani kalong tang kanu kusa ka berit handrai kani ka jing le bakla kani ka kot hadu uput ba ka jing snow start ubriu ka yale ban pendam no ya ka jing yat da ka jing het. Walking by faith kam don show. Namar balay, la walk by sight. La kwa ban ya jam, siya kani ka protay, ban kmi bet ban yo. Kanu ka jing snow ka ba dona po jang pi ka ba ang ni nga day ban yo I. Nga day ban yo I ng tangan sangit. Kani jang ka protay ha. Kam day ka jang ublay. Ublay ang lada pinget pinsiyo I. Piyat da ka jingit man kas ni top tat hado bakit ki kamba ken pao ka jing im ka jong pi. Hindi ka protay kam kwa am da ka protay ko ang nget uni ublay tat hado in layo iswa ya ka ka ba ngingi pa na kata ka saja. Tiki kamba bonsin ki ba wanja ka jing im jing ki breu ha ka jaka ba kanong ka jingker ku kalong penban kamang karong ya ki sarong ki charai ba ki kamba ki ja ha ka jing im ka jong ki namar ba ki start tan baki nang tan baki bit ki biang tan baki janai kabama ba kata ka jing hikai jong kani ka juk ka pamanta kani ka jing hikai jong ka purtay jong ka niam ka batang nasla kabayale ban tuneng ban kop sarong riu play kani ka ba sure kai bat ka ba juat pa ban ngidon kam ban husiar pa ban pet ngor ban long adkar pa persya ya kani kalau don kaporu hakaba lapan kesan buat ya ka jing tip theology kat adu balakang ya kicu ki bampat pentebit yala de hakani ka tanat jing pule bandrung sa ka jing sakri blay kidon ki babeng ya ubriu ubam shim la yo ban pentebit yala de kat bakum ki kindon jong ka pertai kat bakum ki tanat jing hikai jong ka pertai kat bakum ki educational institution jong ka pertai kat bakum ki degree jong ka pertai wat lada lapan slek bat legit yu udau blay bat anda habakum taala ju kintiu skong ya kicu ki bateneng sapang ka jing tip bat ki jing sngow to bakenjang kat hadu bengi kentron ya kicu ki biya syembat ublay haka bakenjam sen bat haka jing mayan nda habakum ta ka jing pensle kawan syadin kai ki bakiu sakmat ka pro jabin ka start perkat ka but bantrei ki jingnang ki sap ki talen kiba kaan penat sadem hakmat kepertai wat hakmat ublay bara kabakum kata kajinglong uman sim hap deban karya kani kala pelong ki babun ki start science ban ben baka jinget blay kalong tangka kambit kalong tangka jinget babit habakum ta nyemdei ban sya baka bor perkat jongi kan le try clear halor ka jinget ber ka jing shem sim jongi hon in pentebit yala de ngin wat ki jing tip ki bo play on ai hangi an ray man la ka por ka ka balong ningkong ka de ka jing ya de ka jongi bo play ber ka jing pen sle o man sim ba ko ka ba yo lut yangi ka ba pen kop bor yangi ka ba pen tmai ka jing mut chik perkat ka jongi amen tang ba bun ki riu nget ki melin ban yakun ye ki jing bakla da ka ba penmi sa ki wei pat ki jing bakla higine ki jing ngi penbet ye ki jing bakla ki bang ye shem ha ka shakri blay ki jongi da ka ba wanra sa ki wei pat ki jing hikai bakla
Nyong ba o ka jingmut jing perkhat ta ba kum ta te kini ki besule start ki besia teneng ngim dei ban sha phi tenado mta sngi ki wan ra no da ka wei ka adong ka ba ong ndan kam sio theology ndan kam sio ka start ka nang ka pule ka dang le ten da phi le kum ta uksu yo man khruat pat da ka da ka ana babi da ka antat da ka kren lamwir da ka shangshit rumah haba don syo ya kan nong rim ka badai kat bakum ka tin ka ba im ka jong oblay wan da ka jing perkhat be da ka antan ubreu bat da ka hikai thala jong ka perthei ka bala ya kernyam baduk soy syai ti nda bala mi ki jing bakla ki bakum kita jayu buni ki breu kem kwa syo ba ka jing nang jing tip kan yalam ya ka jing im ka ba kan jaman sim namar ki ken ba ki bor perkhat ka long bet baka bor perkhat hi ka long bet ka ba thala ka ba pop ka ba lambakla ka ba be bra ya ka ba kenjado ki keno ba ki university ki ba pau naum tam kum ka Yale Princeton ka Harvard ya ka bala seng ya ki nado ka ba sedang ha ka slem jong ka jinget bat ka jingtip jing shakri yo blay penban menta ki long ki atyar jong ka hikai lam ler ka ben blay bat ka jing in thala ba harukom tang ba ka jing sisa ka long ba ka jing mut ubreu ka dei ka ba ublei ula thau kerpang bakan pahara ya ka kerdop ka jing im nang ba ki kampla jong ka hima ken pausna nangi sha ka prothei kani ka jing mut jing perkhat jong a jong pi kalong kum ka caretaker ka custodian on ka tin pareng we to custodian we to caretaker ulong kum unong pahara kum supervisor ubakmi along nak kumni traffic police jongi manoban rong manoban mi manoki ban yan manoki ban sange ukni upet kajing mo ching perkhat ka jong pi ka dei kata ka bakni ka ba apara ka ba pet la ka jing shisha ka jong ublay kan tut ling ba jong pi ni ki jing bakla ki jong uksut ka jing thau thala ka lamler ka butu ka syukor ka jong kan tut ling ba jong pi ling ba ki ro kam perkhat ki jong pi lingba ki bin jong ka long renyeng ka jong pi the atoms of your life kat ki bangi jet ban nget la ka babhane ka basniu katakan jalong pi jet ka jingmut ka jong pi la pi jet ba ka bathala kan rung ka jingmut jing perkhat ka jong pi ka ban mi na kermiang sentur ka jong pi na ka let ka wan ka jong pi na ka jing yeng ka jong pi na ka jing kerda ka jong pi na ka jing shakri ka jing trei ka jong pi kalong ko wei ni kita la ka babha ka jong ublay ne ka basniu ka jong uksoy pi jet ma pi hey hante te ka jinglong jing im ka barim ka di ka bajot namar ta dan kaman khat mai pi bat wang wa apostle Paul dei ban taut mai pi ne ka ta ka jingmut ka jong dei ne ka ni ka daw bangi don kam namar ka ta ka daw bangingin reason dong ya lagi jingmut jing perkhat jongi knang ba ublay on yo ban trade on board hangi bat dangi amen lada ka jingmut jing perkhat kamlong ka balar kam ha ka hima ka jong ublay ngap hamoi ka ni lada ka jingmut jing perkhat kamlong ka ba mentoy kamlong ka ba don kam ha ka hima ka jong ublay ngam tharai ba upol in kintu ba dei ban taut ma ya ka knang bangin im ka jing im bala kala ngin im ka jing im ka ba ben ngin im ka jing im ka bala yo ya ka jingmut jing perkhat ka ba thamai tang ba hado mentamene bon hi ki riunget kimpriang baka bor perkhat kala banlong ka atyar haka hima ka jong ublay kiang the mind an important instrument in the kingdom I'm so happy the spirit again the heart the mind kum no gande hoy ngong baka do baka ni ka mensim ka jongi ka jinglong jingim ka kan jaman sim ka long ka ba kongsan ba ublay pendot kam ka hima ka jong handa ka sedang dei ta ka jingmu perkhat ka jong pi kasdang nang the lada kani ko nai wala chakmat nai IT tu jisu pinchong aju oh da hot da kentu sekentu no one is lock but pi but singi but me hi namar blay pilong ke kibala rendang kiba menti kiba mata sam ndah habakum ta mlasyo ka ba ka juat dei na kani ka daw begitu ki bam tre ban pediang
ya ka jing petmai ka jingmut ka jongki ublay umla ban pendon kam yaki namar ka jingmut jing perkhat jongki kalong mar persya ya ka jingmut ukris the mind of Christ kilong ki ba menti ki ba rendang ong yapi ki bam tre ban sya hikai kilong unteachable but ki bam salya ban thom persya ya ka mon bat ka buram ka jong ublay tang bakin kesan yala desimet kinot wat ban kenrup ya ka kam ublay klem ka jingjit klem ka jingkhot bat ka jingyalam jong u namar kimmon ban pendem ha ka jing pentmai bor jong ublay ya ka ya ka kom perkhat ka jong ki la yalam ya ki kum ki si sam khmut da ublay jong ni ka perthai bada kini kisngi uksoj unote wat ban muslia ha ka kam yalap ha ka kam shakri blay wat ha ki balang baraki ministry tena mar kata ladat pim IT la ka jingmut jing perkhat ka jongpi ublay I kumba da slosi than da shrai than da dom than da bitar bishar yapi re em udang yai ap ba pin kala ba pin kendet ka benri ba pin kendet benri ba pin IT yelade na dong sadong kamet kamen sim ka jinglaw lada bangin lada ngi kloy ban IT yala ka bor perkhat yala ka jingmut ka jangi ha ka jing pentmai ka jong ublay ngin long ki ba larkam bat ki ba say so of ha ka jing shakri ka jong ublay am tang hala ka jong ka jaka ka bangingi don hanre wat chabar ublay pendon kam ya pi wadi ki jaka ka bagi don bon de ki nong wei ki nong ar de ki ba pi pim pat jupoi ban itu menuru ublay un lam ya pi ki jaka shaki ba pi pim pat jupoi menu bat hangta ka jingmut ka batmai ka bor perkhat ka banela ka bakensai ka balada yo shisha ka jing batmai bor ka jong ublay umen sem halor jong pi kan pausen kidak la ndai tang makinja hangne hanre shatiru amen tika ba IT yala ka jingmut ka thau bangi e shisha yala ublay jongi pi pinum IT yak aka hautau ba pi pim e pi IT tang hauta hau ba pi tapen sem Pishania tenamar kata balai beki brio ki ban IT yala ka jingmut perkhat ka jongki namar kira jumlien te ban perkhat kum tu sendet mentah abaki IT uperkhat ublay na mentah jongki kiap shania lut ho ka kan pi kitin te ka ba IT yala ka jingmut ka jing perkhat ka thau bangingi e chisha ya une ubangingi ong de ublay jongi u Jesu kdo baka hukum ka ba kong santam kade gane ka ba utho ka ba ukret ka ba pinchem ka gospel Matthias dan nang ar khot life nyo Matthias ar khot life nyo ko ongum no men e yau try uba ublay jong me dalaka dot note baro dalaka minsem baro ba dalaka jingmut kani ka pensai balai baka don ka jingale ka ba jur banyo nong kenti ka jingmut ka jing perkhat jongi kadan be ka tmaman kasni ka wei ka sembo jing perkhat ka jongi kalong la ha ka liang ublay ne ha ka liang soitan bat ni IT la de ka bor perkhat jongi mano na kini ki ban sunchare ngi mano ki ban yo ban long try kle alor ka jing em jongi ka ba yo ya ka jingmut ka ba tmai kan pelong yang i ban yo isai ya ka e ka ba wan nadu jok ne ka kata ka bawan na beneng bat pinang ban jiet wut namar deu bleu ban jalam ya pi ban namar kata ka dujok kanum don hok ka jing im ka jong pi andre ka beneng kan yo lut ya pi dei tang kum ta bangen la ban pendep hok yala ka bha kam ka jongi ka bau bleu ben chet halo jonga jong pi u bleu la thau knang ka jing mut jing perkhat jongi bakan long ka wei ne ki atyar ki ba don bor tam ha ka perthai andre ya shwa bo bleu pen don kam ya ka day ban sanjur tmai bat ban prang ya ka daka jingpen kubor ka jingpen sle umen se bakhuj knang bangin long ki ba sei so bat ki ba diang hun hakmat lau kan rat tika ba ningkong ka bangi don kam ban le ya kata ka jingpen tmai bor ka jingmut ka jing perkhat ka jangi ka day bangin kala ka bamut daka kasi ka long haju shejo daka pareng shai pa in order to renew your mind you have to repent Pidei ban kala ka bamut. Repent hang ne ka bamut. Pidei ban kentat
Bat miadon Yesu bat karukom perkat kabarim. Ujisu hiu kentu haka gospel Matius kalong kabalai ka khot ka aru ang tokla ka bamut na baka hima ki beneng kala janya pi. Tu paino nakapop ka jong pi. Belay na mar kani ka hima ka jong ublay kani kala awan. Kani ka mutang ka ba IT ladi how blay bat ka ba kentat ala ka pop handray na lor nangta ka khot yangi bangin piang no ya karukom perkat ka jong ublay bat bangin sedang ban kum kita ki ba don benta ka hima jong u. Kani karukom perkat ka sandur tmai ya ka jingnang jingtip ya ka jing snow ya ka jinglong ba ya ka nadong sadong jong ka long renyeng ka jongi. Kan mau klem ka jing kala ka bamut ngin sakut sa ha ka jing kwa brai jong ka do. Ka ba pelong yangi bangin kala matla ya ki ki ba kenjaban sim bat ki ba kenjablay. Bandon ya ka jingmut ka ba tmai kam thau tang ya ka jing poi beneng jongi. Akher ka singi. Handre ka kmi kat nungi mon baka beneng kandon hapo jongi mentah. Amen. Kaba IT ladi hublay kam datang na ba pipin poi piyo ya ka jingmut ka batmai pi kala ka bamut datang ba pipin poi beneng handre kat no ka beneng kan poi ya pi mentah. Limdangi paino na karukom long kabarim ka jingmut ching perkhat jongi kan yai ne bet ki bamday bat kamon ka jong hublay. Namar kata bon hi ki bala IT ladi hublay handre ka jingmut ching perkhat ka jong ki klempat IT ki paiden no. Ki liat no. Andan nangta nginamla ban yo ya ka bor jong ka himau blay. Naga benta ki jing dawa jong ka jing im jongi hangne slakendo. Pinkin mau bau Jisu ukrenchai ka gospel Yohanes kal nong ka balai ka khot ka balai uong dan ubala ban yo iya ka himau blay lemda kapat yo ya u. Kani ka hikai baka jingmut jong ubriu ubala kapat kalong ka bala ban yo i syai kedar ya ka jing sisa jong ka bening ka bapau sena daki dakla badaki kamba. Ubriu hi ubala yo amat ka jing kharsin uya i kamba. Uya i bet bakalong ka basup banja ki kamba. Ubriu bampat yo amat hi ya ka jingmut ka batmai ka jang ublay hi ka jingmut ka batmai ka bada umun se bakho ji ka chabok pet uya i bet ka bamla. Uya i bet ka jing panga ben sayap. Uya i bet ka jing duk ka jing kerduk ka ben chudunasa bet. Handre ubriu hi ubala IT ya ka jingmut ka jing perkhat uya i baka bamla kan long ka bala. Kalong kabala ya uta uba ngej. Bat tang ka basyoi. Handray ka ba yadon benta ban wanra ya kata ka bor shani seperti namar niya trailem bat lau play. Keniken kata ka baha trekam. Bau play u benshet akikon ki bala kharsin. Ki ba yo ya ka jingmut ka batmai. Ki ba ula ban shania. Namar fila perkhat menta ko mukpate. Lani ukpa perkhat ling ba jong fi. Te sukin man shania. Nomor play pinum perkhat daladi. Pinum le start, pinum perkhat start, pinum tau start, pinum site start. Nomor ka jing start ka jong kani ka perthai ka long tangka kambit akmaru play. Amen. Un pen kup bor yaki. Baken la ban penjot yaki kam thalau ksut. Da ka ba pen urlong yaka hima ublay hangne khando ko makalong hapneng. Tang ba bon hi ki reunget ki kala ka bamut bat ki priang yo try Jesu bakin yo jing map yaki pop ki jongki handre kim tur sa prang pat ban besut sa kahima ublay. Kani ka way ka bangala ya shem bat ki babun ha. Wat gitu ki badon niya ministry ki jongi. Kili yo mati ka jing harsin, kili yo ka jing persle uman sema khut, kili ya chi por ba ublay handre banai ti lut kamtam le ka jing mut sa perkhat ka jongki ki khatnap. Ki knap sa ya ka to ka jing mut sa perkhat. Ito ka jing long ka barim balay. Namar kim pat shania lut ti yo ublay. Aba pim shania yo blay pin sakut. Pin knap sa. Pin piam sa. Itu jingmut jing perkhat jong pi ibaha ka bakin jado. Ibaha ka bakin jan niam ka barim. Haka jingnet ka barim. Ka jinglong thala ka jinglong bakla sudah. Bat pinang bu teng te banwan ban IT ladi how blay. Kalong kumbaki ya chipor ya kalenti jong ka jingnet handre ki sakut no klem dangam ban diang ye ki jingtmu ki bajana ki bapura ki jong ublay. Kipoi banjam ya kawa Jordan Henry andala poi ban jam ya kawa Jordan la poi sa siliang kisa sa aki yingjan jongki hangta harut wa klem dalek ban kam kenti klem dalek pat ban job ti kinong ba bat ki jaka kiputa ki ba ublay ulapan ap nakabenta jongki hakari ka jingkular ngim don kam ban her sengeu shu
Ne bandang subas niu. Yaki dakla bat yaki kamba bau bleu don ban penpau hangi bat dangi. Bon kim slosuk ban perkach pangka bor ka himau bleu. Namar kisir ki diau yaki jing tenjo bat ki jingyale. Ki bakila ban yeshem maka bakin jaman sem. Ki kam ngohun ban long kum baki julong. Klem bor, klem kamba. Hanre ka gospel ka ba blem kam de ka kubor ka ba bahasa dia. Ka kubor ka ba kumno pira sa yeng sem. Siki jakatrei ki jakapule ki jongpi. Sika dong ka shnong ka jongpi. Siki bahayeng ki bahasem ki jongpi. Siki parlok ki parajor ki jongpi. Ka ba klembor, ka ba ladapang, lada syak hanglan, syak penwit, syak te, syak kum. Phim nang ban ong da kumway pat. Phim nang ban duay. Na duay ru blem. Lakam sietnum kum nong le bertong. Ndre phim nget betu kajing duay jong pi kan penlong ai kajing kala ha kajing im jing ini bapang. Balai namar kajing kumut jing perkha jong pi kanang dei ka barim. Kampat dei ka bathamai. Tika kubor ka ba pi dan ban saki japang to Jesus Christ jong pi ka dei ka ba kubor ka bam dei ka ba bah. Kanang dei ka kubor thala. U Jisu sim la ai hangi ya ka gospel ka ba he tang da ka niabat ka bon ktin klem kidak ki bapau. Dei na ka daw bo Apostle Paul open kala ya la ka rukam tray ministry ka jong u. Pen kan ma ki kam ki apostol ka nong ka ba khat nyo ba ula yo lahat ban yalap ya ka gospel ha Athens ha Greece how ta ulum Mars Hill bagi khot ka Areopagus. Hapdeng ki babon ki riu yasai philosophy ki Greek. Kini kita ki krau perhat ki riu nep jingmut ki babang kaya kren kaya tai sipang ki ki bamayan bat ki bakla hanre kim mon ban priang ya ka jing shisha blay hakabor ka jong u laong bagata ka jing yalap ka jong u Paul kalalong ka jing yalap kabadasani bat plabha hakabahado mentamne bon hi ki Bible school hakaleng ka protay ki nyokor ki value but ki buram yakani ka jingkren ka jong u kum ka jingkren ka ba kensai tam hado mentamne bala record haka Bible anda habo la dep nyalap u kentu yakipat bakin IT yelade how try Jesu hanre sosi ban ong yapi batang kendiat ngut kila kala ka bamut kila IT. Singap ha, une uday u apostol u bajupen ki yaki pat belen hakleng satlak na ka jingkren bat ka bor u blay ba open pau. Kat hado balahat ban sempat ben bat ban set patok ya u namar ba shrai gitu ki ba persya ka ministry jong u. Day ka ministry u Paul haka nong ba Ephesus kabala pelong yaki nong le bertong ban kela ka bamut kat hado baki tang do no yala ki kot le bertong ki kot aik suit ki jong ki. Haba kios ngo ka jing yalap jong ni. Bau blay lo da penslek kerpang lo da khot lo da jet kerpang. Kakta ka do nut ka jong ki ngo tho ba ka pop ka ba ki la le ka long ka ba shirke ki IT la de hanre hangte ha Athens ha Areopagus. Yes ngap. Hanre ki benman ban ong. Ukren bit yo ni. To blay yo to bo mi pat. Singap. O Apostle Paul ne de u jo breu. O bala yo ban let kiu haka ba kenjaman sim shadow sha ka benta ka ba lai pateng jong ka beneng ban yo iye ki ba umbet ban saham ban batai skiwe hanrei hangta hapdeng ki riu krau perkhat jong ki nong Greek ki ba nep jingmut ha Athens duna ki ba patiaw ya u kat hadu ba mi no nang ta na Athens bat u jam no sha Korin kat bakum ki kam ki apostol nong ka bakhat fra ka khot pat ka beningkong ula mino nang ta bat ula let no sha ki benta jong ka Korin dei hakane ka nong ba bau kentiap naka ba ula juyalap ha Korin ke ukriya no naka ba ula jumlin ban yalap ko kom yalap ko jong ka babon u yalap di ki kenta kat hadu ba hap su Eutychus yalap bro simit dei hakane ka nong ba apostol Paul open kot no ya ka to rukam yalap ka jong u ban krwit no menta da ka boru blay bat ban le kamba bat da ki dakla wong kum no utho mo ka siti ka ban kong ske Korin
Kalau nong ka ba ar ka dekot min kong hadu san ong kum no. Habang alawan poi sa piko para bangit. Ban jalap ya ka jing shisha ka bari jong ublay. Ngam siam la pendon kam da ki kintien ki ba pna bat ka jing tip ka ba khraw. Na bangala raikut kat bangadang don bat pi. Ban klet ike baro. Laitang yau Jesus Christ. Bat ya ka jing syayap jong u halor ka ding pna. Kum tang ala kelalong ubatlot. Bat uba kiu da ka jing ting. Ki jing hikai bat ki kubor jonga. Kim simlong da ki ktin batabit. Jong ka jing start riu. Henrei da ka jing pen pao shai. Ka boru mensim. Knang ba ki jinget jong pi ka num shong ka jing start ubriu. Henrei ka bor ka jong ublay. Amen. Ngai ngu ublay na kabenta ka ni kabenta. Haka Bible. Kapapelong yang nga bangangan skuhun. Bawat lada ngampna thali. Ngambit ngambiang lut. Kat bakum kijing tau, kijing wo, kijing tada. Jong ka purtay. Bat ka nyam jong ka purtay. Handai habang nga IT la ka jing mut jing perkat ka jong nga how try. Hallelujah. Ka jing bit jong nga. Kalong ka buram yau. Amen. Don ki ba keno. Nakani ka jing thok ka jong Apostle Paul ki keno ki ong to Paul ti le siu long ubatlon. Ni ubam don sap ban kren. Handai ngam tarai ba u Apostle Paul ulong uba anna. Haka bor banya saj bat banya kren. Namar ula ban yeng yalap. Hapadeng ki riu start ke Athens. Ha Areopagus. Balay uyo ban le kum ni. Maru day riu. O bala pencebit yala di hakata ka bentah. Hakitu ki sngi ki por. Ban yo ya ka jing hikai. Na Gamaliel. Unong hikai wa kraw tam apdeng ki nong hikai ha Sanhedrin ha Jerusalem. Abamot pi deu student o bala tebit ha. Bat nang tapat. Ban let sakleng. Bat baki briu kin snap ya pi haba pi kren. Hado mandakut ka jing kren ka jong pi. Kum hangta ha Ephesus. Kum ha Corinth. Bat kabaningkong ha Athens. Kabamot uni. Uday ubadon ya ka gift of oratory. Ubadon ya ka jing ay ka jong ublay. Ba u unya sad. Bat banyatay niya. Hanray day nado nang tahi na Athens. Baw Paul ujit ban kampen duna kaktin kahe niya. Knang baka bor ublay kan yo ban pilat lut. Hapdeng kitu kiba ang not ban ya shem batu. Kani kamut bangin kenyo kahikai kayalap. Hanray ngimday ban siya baka jingyalap jongi. Skam hamo. Kan kurup no ya ka benta jong ublay. Oban penpena yala ka amen. Halor ka ktin jong ubalak lay. Daki dakla badaki kamba. Kabayalap aka kerteng jong Jesus Christ. Kadai banya senrop lang haka ikhtiar. Bat ka bor ka mati jong ublay. Hangi bat dangi. Bun ki banap ka yalap. Klem da ailat ya ublay bon penpau yala ka bor ka ikhtiar ka jong u. Hapdeng ki breyu. Ki penjelam yala ki ktin jali ja klem bor, klem jing seiso. Bat ki lutino ya ka bor jong ka gospel. Da ka niam ka batang nasla. Ladau Paul udon hapdeng jong ki bakum kita. Unjin da dumok tenge ya ka jingyalap. Ka bamdon ki dak kisin ki badon bor ki jong ublay. Uhi ukren chai. Hakisiti ka baningkong si ki korin biang. Kalanong ka basaw ka dakot artho. Nabaka hima ublay. Kamlong tang haka bakren. Hanrei haka bor. Watlet bau try Jisu nado ka pasdang jong ka ministry ka jong u. Kalong kabada ka ktin jing hikai jing sneng. Ringkat ru ki kamba bat ki dakla. Ki bada pau shenabha. Pwede ki gospel Matthews, Marcos, Lucas, Yohanes. Bon ki jing hikai ki jing yalap. Ki parsi ki bau Jisu ukren. Henrei ru markat jo ki kamba ki dakla ki jing pen kia ki jing pelat ki jing pen im ki jing pen besar. Utrai hiu hukum yala ki senran. Haka gospel Matthews long ka bisipo da kot nyo do prau ongkum no. Kele bat yalap. Kahima ki beneng kalajan. Topen kia ya ki bapang. Topen empat ya ki bayap. Topen jem ya ki bapang nyang tole. Bat to beru ya ki ksut. Bansaki ya ka mon ublay kadawa ba baro ki ba nget sisha. Ken yalap shithem. Bat ken le kamba ru hakajo kapor. Bat ka yalap. Bat ka pelat luwit ru ya kabor ka ikhtiar ka jong ublay. Nga kalajudan kapor, kum ni kat padang hikai kat padang yalap kum ni ngacit baka kamba ka jong ublay kadang trei.
Dan pedang jong pikat ba pinang shot score bahai gini kijing kren. Wali up tangi kijing duai kam sibet ndala janwai. Kat ba pinang shot score bahai gini kijing kren. Kat tau blay udang kenra. Ha kiti ki benta ki ba syapok jong ki dekot met ki jong pi. Ban pen kia ya pi. Ban wengi kitu kijing at. Ban wengi kitu kijing mi. Ban wengi kitu kijing so kijing tar. Ban weng ya kitu kijing bambit bambiang. Ban klauno ya ke ke belas niu. Ban bo pas ta ka batmai ka baha. Ublay ke kamba ke jongo. Kmi ba pi IT yala ka jingmut jing perkat. Lano, hakane ka por ka padang kren ka padang hikai ya pi. Lada pi sya skor gini ki kitien pi pelong dok pelong snam ya ki ka jingmut jing perkat jang pi ka lanang yai thamai. Amen. Maka pertai kam le ta kum ni. Tan re lada pi le kum ni pi mat ya ka. Ya kata ka jing pathamai bor. Amen. Pi pen pau ya ka jinglong shisha jang ka gospel ka jang ublay. Da ka bap diang ki mati blay ki ban pau ten kren hangno ba pi yeng bat ba pi yalap ne pi saki ha ka testament ka batmai ka ktin jingpen imhi ka kentup ya ka jingpen kya ya ka jingpelat bat ka paho pahai ringkat ru ka jingmap ki pop jang ki brio ka hima ki beneng ka che ya ka bit ka piang ka pura na ka benta ka jingdon kam jangno kamba ka pau sna ka jing sakri ka jang utra Jesu kadang day ban pau ka jing tray ba jing sakri jong iman tahiru bun ki besngau tho bakla baki kamba ki jatang da kitu ki bela yo jing pen slek kerpang na ublay bat ki dan tang khndiat ngut ki bakum kita hagini gisngi handrai ngem day ban len ya ka wei ka jing shisha ka bakrau bat ka zakalong ba Jesu sim le kamba kumublay handrai ulapen pau yaki tang kumubriu ubasanya lut na dong sadong halau blay. Bandung sngau tho baklay kani tongin ngap ujisu ong kumno haga gospel yones nong ka basan ka kat kandai. Uang nga ong pi ka jing shisha. Ukon hi omla banle nalade. Yo pisong tho bakla sa man ong biang kini kikitien ki jong ujisu. Ukon hi omla banle nalade. The Son can do nothing of himself. Latang kaba uyoi ba ukpa ule. Except what he sees the Father does. Kum tau kon ule tangya kaba ukpa ule. Hallelujah. Sngok mga kren ben blay gani kapor. Reem kim de ki kintin jangase. Pledging mut ayu ba Jesu pen syai hang ni. Shisha umla banle ka weiru ka kamba daladi hi uang mau upla mau. Namaru lade ban IT no yala ka jinglong blay jang men bau shim halade ya ka jinglong breu. Meno le kata pet si tiu pol chi Filipi lenong ka baar de khot breu hadu upra. U Jesu ka jinglong jang de hi ublay. Penban shim nyo yala de ba ulong maringkat ba ublay. Komta ula kendo no yala ka buram baro ka baudon. Bad ula shim ya ka jinglong jong ubreu. Uba kenja ya ka jinglong jong usakri. Uba kenja breu. Shisha komu breu ula pendem rit yala de bad kongo wat ado ka jingyap ka balong halor ka ding na. Namar ka tau try Jesu umlate ban penkia. Ban beksu. Need ban penkia yiki bayap. Ha ka jinglong breu ka jong u. Henry ula lelut ya kita ki kamba baro kubu breu uba don ya ka jing ya dei ka ba ya jane bad ublay bad uba pendem ya la dei ka jing pet ko bor ka jong man se makut habau ong ukon ukmi shan ya ka ka ba ukpaule ka bu muda yu upet ya de ka jing mut ka jong ka focus ka jing mut ka jong ka long bet pet ipa oi le ka tu lar ban le ka ne hi ublay uyala mau ti Jesu. Ban poi sido ka jing tep jong Lazarus. And la poi hang tie ka jing tep Lazarus. Ublay lo ban say emu Lazarus na ka jing tep. Lo ban say. Hang tie ha ka ba kenja beneng la ban say Lazarus. Ka jing im kalawan pai biang sa met put ka jong Lazarus. Ublay lo ban would tau tmai. Ha ka shi second ya ka to ka met put ka jong Lazarus mala saus ngi sau mete. Ade ban put Rejayo. Ublay nang tinaneng ule. Ujisu pai shokpa. Uyo Lazarus me. Ladem.
Kaya uya inti, ule akne. Upecuk pa, uya iba Bartimeus ukhat yau. Bad upecuk hikmat Bartimeus kupala dep ban, penpen. Hamarta kapor yu asngaw Bartimeus. Ame ukhonu debet. Terus ngawsan enya nga. Jisu ang dalam yo. Makwa ayo yang bangan ne eme. Kusong tang basyukli kum ka akor. Kwa man siyo asngaw ya ka bau Bartimeus ang yo. Handa ulo dep banyo ilo pa ku pa ule ayo. Yok ya. Day tang da kumta. Bau Jisu open i. Sangap hamo kani bat ini kikintin barokat. Day tang da kabale kumta. Bau Jisu open i shy. Kumno ba mangiru. Mangiru. Ngila ban lelem. Kumba le mo. Ladangi don ya kajuk kajing IT banya jan bat ublay. Lada kajing mo cik perkat kajing i kalong bet shan syokpa. Tinggi don kamban bot den bah. Ya kanuksa bau pen up hakmat jangi. Lada ule iki kamba kum ublay. Namar bau day ublay. Tiba nga mafingam lagan man penbot yu. Namar ngim day di kiblay. Say nem. Ong hoon nem. Ngim la man penbot. Naya duway kamba, naya duway penkia, namar nginom la. Maru Jisu hang ne, uday be ublay. Kata gijing hikay jang kaniyam fi. Mereka Bible mentaka keren syay. Bau ang ukon la banle ay daladehi. Sengak, jahan rela dau Jisu, ule kamba. Kum ubreu, tangba ubreu, ubayo isyan, ya ublay. Ngiru ngiday ban snow slur. Bat ban yo ban sim. Ban penbot lem ya u. Penbot ya u benek no. Mani bukti. Mani ketak-ketik. Eki bamatlah. Menek man lagi lum jiktep. Mani hala em. Ngin penbot ya u. Kumba u ukmi syan syokpa. Ngiru lenter syan syokpa. Open slur ngi ke gospel yonas lang kat sao. Kat ar. Agan ikan dek kat jang jing em jang pi. Iwei ki bayos ngawi. Kani pelong ikani. Bakan long kat ke ba pi lak lendet. Gospel Yohanes kalau nang kebakat sah kebakat aru ong kumno Jisu ngaya tu happy ya ka jing sisa uno ubanget hanga unle ya ka ka bangalale bat unle wat ya ke ba kam kraw namar ngan lek no mga syokpa ong kam kraw ngan le mga namar ula lecho kupa. Kanikin kata ka bah kam ka jongi. Baladangi satla banle tangya ka ka mangis ngola banle. Klem da IT bat shania ho. Ngimlong ke biya shakri lem badu. Ngide ki basatla yo play. Utrai Jisu hapdeng ki jinggale bat ki jingten tingko persa ya ka pertai. Namar ka rukom long jong ka hima jong Kalong mar persya ka jinglong jong ka pertai bat hakado. Hatungi kumba utrai. Nigi kambang ka jalap sapang kata ka hima ublay handre ngim patiaw satya ya ka jing shisha jong kapat. Wat plet baka jingmut ka batmai ka kajo ya ka jing shisha jong ka beneng ban salat ya ki jinglong jong ka pertai da ka jing yo ipaw ka jong ublay. Ngidei ban diang ya ka bor ka ikhtiar ka jong ka hima nangte naneng. Nang baka jing sensya ublay kan penduk pendamnya ke kam thala unong syon baro. Ngipin skem baka mon ublay kapau amtang daki jing kren baki jing yalap jongi. Handre kam tam daki mati jong uta uban nang yai pen kia. Yai pelat, yai pen slay, but yai pen yaki babon lingba jong ajong piman kasngi. Sengapa ka jing kristan ka ba shisha ka ay buram ya ublay hapdeng ki breu baro. Am namar ki yo snow yangi. Handray namar ki yo iting kring. Yaki kamba jong u baule hangi bat dangi nginya duai. Trying awan ka ni kapor. Banay ti met bat man sim. Yakaway pakaway ka man sim ka ba kordor ka ba ya don lang bat ngi ka ba yo snow ya ka ni ka jing hikay. Handray hakani ka janmid. Penkre yang itry. Pelong yang kiba kloy try. Ban IT no ya ka jingmot jing perkhat. Ya ka bor perkhat ka jongi.